Mynta ka sngi 30 tarik u Naiwieng 2020 ka KSU Tyrsad Circle ha ryngkat bad ka jingïasynran jong ki nongkitkam jong ka KSU Seng Kmie ki la leit ban ïarap sngewlem da ki tin ki jaiñkup thiah ïa ka longïing jong i Kong Udarus Diengdoh iba shong ba sah ha ka shnong Lyngdoh Phanblang kaba hap ha ka lynñiong Lyngdoh Ship. Lah ban pynkynmaw ba kane ka longïing i Kong Udarus i la duh lut khait ha ka jingklang jong ka ding mynha ka 26 tarik u Naiwieng ha ka por 12 baje shiteng synnia. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Rangbah Shnong ka Lyngdoh Phanblang u Bah Retinfast Mawlong u la ong ba kane ka jingjia jingpluh ïing ym lah ban pynthikna na kaei ka daw, hynrei lah ban shu tharai ba katei ka apot ka la jia dei namar ba la sop ïa ka ïing da u phlang na kynriang bad la tap da ka tin nalor. Shuh shuh u Rangbah Shnong u la ong ruh ba ha katei ka sngi ka don ka jinglip bording, kumta ki la tbeh jingshai noh da ka sharak, bad dei kum ha kata ka por ba dang jur ka lyer kata ka sharak ka la kyllon bad ka la kem ding ïa ki phlang bad tang hapdeng katto katne por ka ding ka la klang. Hynrei donbok wat hapdeng ka jingklang ba shyrkhei ym shym la don kano kano ka jingmynsaw ïa ki mynsiem briew bad ïa ki khun ba dang rit. Haba ïakren bad u samla Khraw Rynjah uba dei u President ka KSU Tyrsad Circle u la ong ba ki la wan ban pyntngen ïa kane ka longïing ha ryngkat bad ki trai shnong ban ïasnoh kti lang ban ïarap ban pynshna ïa ka ïing bathymmai. U samla Pynshai Rani u President barim ka KSU Tyrsad Circle bad uba long ruh mynta u Publicity Secretary ka KSU Seng Kmie u la pynshai shuh shuh da kaba ong ba ka KSU kam dei ka seng kaba lah ban ai spah ai hajar ïano ïano, hynrei ka dei ka seng kaba aiti da ka um syep bad ka snam haba ki para doh para thaiñ ne ki jaitbynriew ki donkam. Shipa ka lanot kiba ngat ha ka jingjia kane jingjia hooid na ka liang jong ka seng. Ngim dei ka seng kaba riewspah, ngim dei ka seng kaba don pisa, ngim dei ruh ka seng kaba don kano ka bynta ban ai man ka por. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba kane ka jingjia kam dei kaba la mut la thew lane kaba la mut khnang, hynrei ka jingjia kaba poi pyrkhat. Kumta na ka liang jong ka seng ha ka jingïalang kaba lyngkot ngi la pyrkhat para nongïalam ha ryngkat ki dkhot ba ngi la sngewdei ruh ban wanrah ïa ine i tin arban na bynta ban ïarap kum i dak jingïasngewlem bad kum ka dak kaba ngin ïakner lem la kti kadiang kti kamon lyngba ka jingsynñiang jong ki dkhot hi baroh kawei jong ka Tyrsad Circle. Te ha kane ka por ngi sngew ba na ka liang ka jong ngi ngi sngew ba kam dei kaba ngi wan ai hangne ban wanrah nam rah burom ban ïa wanrah ban ïa pyni nam pyni burom, hynrei ngan ong ïa phi ba ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka dei ka mynsiem ban shakri ruh ïa ki para briew khamtam eh ba la ong ba ki para doh para snam ba ki dei ka mat kaba khmat duh ba ka shong suk shong saiñ ka shong kmen shong palei ka dei kata ka bynta kaba kongsan eh. Kane ka seng kaba riewspah bad kam dei ka seng kaba don lane ka seng kaba ju kamai spah, hynrei ka dei ka seng kaba ju aiti ïa ka met, ïa ka mynsiem, ïa ki um syep bad ki um mat bad ïa ka snam na bynta ki para dong para thaiñ bad na bynta ki para doh para snam kiba ïakynduh ïa jingeh. Bad dei halor kane ka nongrim ba na ka liang jong ka seng mynta ka sngi ngi la mih shakhmat ban kner ïa ki kti jingïarap bad ruh ban ïasnoh kti lang bad ka shnong hi baroh kawei bad ka shnong Lyngdoh Phanblang kaba hap hapoh ka jingpeit jong u Lyngdoh jong ka Hima Lynñiong Lyngdoh Ship ban ïasnoh kti lang mynta ka sngi ban ïatrei da ka bor met bad ka bor mynsiem ban pynbit bad ban pynshna ïa kane ka ïing kaba la jia ha ka jingshah ingkhong ha kane ka khyndiat sngi kaba nga la ong mynne. Te kum ka seng kaba nga ong biang sa shisien kam dei ka seng kaba riewspah, hynrei ka dei ka seng kaba don ïa ka mynsiem ban noh synñiang ban ïarap. Te kumba ju ong hi kyntien ba ka jingshakri ïa u briew ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Bad dei halor kane ka nongrim ba kum ka seng ngi la wan ha kane ka jaka ban pynpaw lang ïa kata ka jingïasnoh kti lang bad ka dorbar shnong Lyngdoh Phanblang bad ka ïing ka sem hi baroh kawei. Te nga ngeit ba ïa ïa ba ngi ai sngewbha ïa phi ym dei tang jingai barit bad i dei jingai ban pynsah jingkynmaw. Bad tang kawei kyntien kaba shuwa ban pynkut ka long to ïa bit to ïa biang, to ïa shait to ïa khlaiñ, to ïa roi parum pareh ba wat lada kata ka mei syiem ding ka mei syiem theh ka la wan ban lynshop ka la wan ban pynduh ïa ka ïing ka sem jong phi, hynrei ngi ngeit ba u Kynrad u bun u thaw ïa kaei kaba kata ka mei syiem ding ka la leh, hynrei ngi ngeit ba na ka ïing kaba rit nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ka ïing jong phi sha kawei pat kaba phin ïoh ïa ka ïing kaba kham bha shuh shuh ïa ban ïa kaba la dep jia kine ki khyndiat sngi. Te tang ine i kyntien nga sa shisien pat nga kitbok kitrwiang ïa phi kum ka ïing ka sem bad ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei, naduh rangbah shnong, ki secretary shnong bad ki nongkitkam shnong hi baroh kawei ba phin ïa bit ïa biang, phin ïa roi parum pareh ha baroh ki liang. Te tang ine i kyntien, khublei, khublei shihajar nguh.